Kubor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police jong East Khasi Hills District uba Sylvester Nong Tenger hau kerwo kubor bala penmi pat ba minta kasngi ka arpusau tarik unaitung arajara arpusau ula pentip kumshi benta ka jing pentip pat ba kabala penbenaleng ba kilat pathai kubor kabala penmi ka arpu ar tarik unaitung arajara arpusau ha ka bede bat ki kali ki bata yit yong badru kumshi benta ban wanra ka jing shingan ki surok bat ki linti singkin bat ban yada ni ki jing jia ba pher ula pentip ba tanat pulit jong ke East Khasi Hills kala penlong da jing talasi ki kali ki bata yit yong bat la da khen ye ka jing yo bat ki pulit ka nongba ye ki kali ki bata yit yong kala poisha ka shispa khandai tali bat yegini ki yit yong la kho bat weng ha ka jaka ka bala penlong ye ka jing talasi bat ru la bat no ya ki kali harenkat ka jing dan kuna ka bakat kum ki kindon jong ka ain Shusho la ongru bakat kum ki kindon jong ka Motor Vehicle Act haringkat ka jingbot ya ka hukum ka bala patha da ka yeng bishar bah khli du jong ka ri ka Supreme Court la khang prasha ya ki kali banta yit yong bat kinu ki ba pin khen ye ka hukum kin ngat ha ki jing sha pin shitom ki ba Hakabede bakani nagalyang katanat pulit jong ka East Khasi Hills kala pentip bakan yai tresh tom ban wanra ya ka jing shingan ya ki surok bat kilinti singkin bat ban yada ni ki jing jia ki bas ngosi Hakajuk kopor katanat pulit kala kinturu iki terai kali bakin kok ngo bat buram ki hukum bat ban weng ni kho shisendon ya ki yit yong khanang ban lait ni ki jingsha penchitom